Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Lin este kong, hei da kwah sa lin este. Lin este. Kane kan ka dei kata ka synshar na Meghalaya ba synshar jong ngi. Ka synshar na synshar. Mahir untuk terima. Ki nongshong shnong jong ka shnong Nonghali ki la khang lynti ki nongshong shnong na ki shnong ba marjan kiba thmu ban leit sha ka public hearing ha Nonghali, kaba dei ka public hearing na ka bynta ban shna ïa ka marten bathymmai. Ka la mih ka jingïapyniaid hapdeng ki ar kynhun, kata ka kynhun kaba kyrshan ban shna marten bad ka kynhun kaba pyrshah, namar ba ki shnong ba marjan ki pyrshah da kaba kdew ba kan ktah ki tyllong umbam umdih kiba don ha ki shnong jong ki. Hynrei kham hadien ba la ïakren, la shah tang katto katne ngut na ka liang pyrshah ba kin rung sha jaka pynlong public hearing, hynrei kim treh shuh ban leit bad ka hearing ka ïaid beit shakhmat. Ïoh dei na ka aiñ jong. Jong me la wanrah ka notice ban wan jong ngi, ngi la jingkit ïa u sordar jong ngi. Ong shuwa ïa kata. To ong ngi pyrshah ïa ka aiñ. Pyrshah ïa ka aiñ ba ka la ïa. Ngi tip ba ka la ïa. Ngi dei ba ïa ka hok la jong, ïa ka lum ka wah la jong, ngi khyndiat ïa ka hok jong ngi ïa. Ha. Ïa kata, ïa kata. Tip ne. Hane hane hane. Tip. Haba khlem tip kumno ba wan pat shane. Aha. Ïa pyrshah, ïa ba shawa. Ïa pyrshah ba shawa ate. No, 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 sa lung he, nan yang ba shawa. Peit kin ïa kata ka por i la ong ong ba ka sorkar ruh i ka shnong i ong kumno re. Kmie siap re, sngew ïa kata, sngew ïa kata. Kumno, kumno, kumno. No re. Kumno, kumno. No re. Kumno, kumno. Haba ong no te no re. No re. No re. Ka la jong ïa u khisa la jong kumno wan dawa phi ïa. Haba nga set shi bawa phi pha set ar bawa nga la bam he. Me dei ban sngewthuh. Me dei ban sngewthuh. Me dei ban sngewthuh haba set ma nga shi bawa me pha set ar bawa nga la bam re. Halor ka am re. Tang ka tet me jubab shuwa haba nga set shi bawa me pha set ar bawa nga la bam. Nga saw bawa. Set shi muna mo me ba la. Peit ïa hynrei ba mi shi muna. Set set. Ïeng ngi. Kata ka dei ka syiem. Ïa batai ong dali dali dali. Bishar dali. Set bawa wan dawa ban set ar bawa nga la bam re. Ym dei re. Trai kaei ka daw trai ba kine kiba na ba. Ko wan pyrshah ko ong ba ka tuid ka tuid ka jingjakhlia sha wah te. Tang i ngai ne. Buk hi ne. Kum ma phi nongshong shnong ne phi biang la da wan kane ka landfill ne. Hooid, biang namar ba da ki sorkar ki leh kumba ngi la pynïohi kumta kin ïa ngi ki la pynshai. Te ngi biang lada kam leh kumta te ma ngi hi ban leit khang ïa kata lada u theh pathar kumto te. Tang i sha re. Hooid, hooid, long. Kam leh. Lada lait shem khen. Ïa kato ka jakhlia la. Lada lait shem khen da ong wei. Ong wei ong ki. Kim ïoh re myntoi pathar shem khen. I kwah ong lait shem khen. Ki dei na ki. Kan jong phi dei kip ka. Jaintia shatai. Ki. Lada lait shem khen. Hoi shatai. Ka mut phi ïa khang noh ïa kine. Hoi. Ngi pyllait ïa ki sordar, ki secretary shnong ban ïakren hangtai ban ïoh ïa kata ka jingshai. Ngi ai ka lad, ngi pynleh ka lad. Tang ba ïa jong kine ki paidbah ngi shah. Balei phi khang lad ïa ki ba kin? Namar ba mynta shisien phi ïohi ba ki la pynkulmar ïa ngi. Na kata kin ka daw da ïoh jong kine ne pynleh shatai ngi long kumno kong. Kong i shah la ïoh snam ke. I shah da. I shah wah da. Ngi na ka liang jong ngi ngim pyrshah, ar na bynta nongkylli ngi pyrshah na bynta ka um. Namar ngi bam ngi sung ngi sait ngi trei ngi ktah na kato ruh ka jaka. Te ngim da pyrshah than re na bynta nongkylli, ngi kwah ban wan shane ngi wan na bynta kane ka public hearing namar sorkar te mo ka la batai ban wan na bynta ka public hearing te ka dei ban pynsngap paidbah ong. Hynrei poi pat ne shiteng lynti ngi sa khang pynban ne kine ki tiar shnong. Te tang kata hi kong na liang jong nga te. Na kaei ka daw trai ki khang ïa phi ba kin shah ïa phi ban? Tip kein namar ki ong ba donkam ban rah ka ID, donkam ka ban pan NOC na ka shnong. Te ngi pat kum ki paidbah nongshong shnong na in ïoh te ka NOC. Ngi don ka jingsngewkhia kaba shyrkhei nyngkong namar ba ngi la don ka jingthmu. Sa kawei phi i nyngkong ka sngi hapoh thrang jong ngi ki la wan ban ai katu ka public hearing, ba long katu ka jingpynsngewthuh hapoh shnong mo, haba dei ba ka shnong jong ngi ka don ne em ka jingshah ktah. Hynrei haba dei ba katu na ka liang jong ka shnong ngi ngi la ïakren shai ki bad ha katu ka por ka jingwan hato ka la fail bad ngi ka shnong ka thaw baroh khoit ngi la ïeng skhem halor kata ka nongrim ba ngi la pyrshah. Namar ka don ka jingktah haba dei ba kum bam dih. Namar at least ong no no kong ngi ngi im ngi sah ha katu ka shnong na dong sha dong, da ruh ka um bam, ka um dih, ka ïap, ka im, ka sait, ka khling, ka dei tang katu ka um. Te lehse lada wan noh kane ka marten ne kin sa, ka sa jaboh noh katu ka um shisien ka sngi. Te haba ka jaboh kumta hato na ka liang jong kane ka department ka lah mo ban wanrah ïa kata ka um te ha man la ka thliwing ka jong ngi. Te lada kam lah ban wanrah ïa ka um man ka thliwing jong ngi, nangno pat te ngin ïoh um bam um dih. Te kata kaba long kaba ha khmat tam kaba lehse la mynong ka um ka dei ba kongsan tam. Wat lada ngin don ka ksiar ka rupa, wat lada ngin don ka spah ka phew, kam pat long eh kaba kongsan, ka um hi kaba kongsan ha ka jingim briew. Lada khlem ka um ngim lah ban im. Te haba dei na ka liang jong nga nga sngew kumta khlem ka um te kong ngi pynpaw sha ki ba ka don ka jingktah haba dei ka um. Haba dei kata kong, ngi don ka jingsngewkhia kaba shyrkhei bha. Namar ngi pyrkhat namar ka lawei ka lashai. Hynrei ba ngi katno eh ngin im. Hynrei ba ngi ha kane ka rta ngim da im shuh than shibun. Hynrei ngi pyrkhat namar ka lawei ki khun ki kti kin ban sa wan. Ngi don ka jingsngewkhia namar kita kin ka lawei ka jong ngi. Paidbah te long sino ngi ruh ngim lah te la kam. Namar ngi kwah, namar ba ngi kwah ban ïohsngew da ngi hi. Namar ngi la ïa wan khnang. Ngi ruh kiba rit kiba riang ngi don te ka bor ban ïohsngew. Ngi don ka bor ban ïohsngew kumno ki kren kumno ki ong. Namar don lei lei ruh ngin ym sngewtynnat. Haba phi la, haba ka DC ka la pyntip ba dei ka public hearing. U paidbah u donkam ban ïohsngew te. Wat u bieit, wat u stad, wat u khyllung, wat u khynnah, u don. Mynta shisien ngi la dep long kumne phi la dep ïohi hi ka pyrthei baroh kawei. Balei la dep pyntip balei ba dang sdang biang. Wat ka arrest program, wat ka arrest program. Namar ngi na ka DC ngim ïoh shithi te. Ngi ïoh shithi ba ngin shah ïa kine kiba nabar. Lada ngi ïoh balei ba shithi hi shnong jong ngi ba kin wan ha shnong jong ngi. Kumno ngin shah ïa ki? Ngi la shi kon ngi la ka jingtip na ka DC. Ka arrest program la pynlong hapoh Tharang, ka la flop, la close. U paidbah na shnong Tharang jong u pyrshah. Pyrshah ka arrest program. Kong. Ka pyrshah jur bad. Ba namar ba phi ai ka marten ba jan ka wah Umkhen. Na kata ka daw kaba ngi pyrshah kum ka Tharang ngi pyrshah. Ba phi buh hajan ka wah Umkhen. Ngi buh na ka jngai noh. Ini ki pyrshah jngai noh. Jngai noh. Jngai noh ka wah Umkhen. Jngai. Na ka wah Umkhen. Na ka wah Umkhen phi dei ban jngai 10 kilometer. Na liang ka shnong jong i ïa. Kane ka umdih ka umbam ruh i nym khen re. Tang donkam ka ïaseng ka khawai ka ïaproh i tong beit ka um nym khen. Te long ban poi ba kine ki sboh. Ban poi ba ki sboh shathie shapoh khen ka long shu ïa. Long da lah ki ban shna ban leh haduh ka kam kaba biang da long. I ruh kwah re ïa. Pynlong kine kane kam. Long da ïoh ba hei. Mynta long bilik da. Ong pat kin shna, da bilik shna shuwa ki rah ti pok man te. Ti ha Mawïong. Hap beit tang ha ka jing. Long hap beit ha ka jingpynriam ïa ka. Hap beit tang ha ka jingpynriam ïa ka. Long sien ban lah ïa ka. Te long ïa kata long. Jong te ka mon ïa sien ka mon ka sorkar. Ka sorkar ba leh kwah ka khuid ka suba. Ban ïa khuid ban ïa khiah kine ki jaitbynriew baroh. Te mynta bruk da ka marten nani ang. Ïa hap. Shnong Thadrang, Umluh, Umwang, Bamkamar, Nongkroh, Mynriang. Ngi te tang ïa kata ka bynta la jong hi ka. Ïa bynta ki briew te ngi tip. Mo, long ngi te long ngi ong pyrshah long khen te long. Ngi ïa te ïa bam eh. Te long ngi sngew ruh ka sorkar ka ñion. Long la ñion beiñ te long shong ka mon jukei ki. Shong ka bor jong sorkar. Ïa i kata ka umdih ka umbam long khen. Shi ra ba long ba. Shukor ba thap ni. Da kwah phi ban lap ïa ki sha.